khot lang yang i baro hagen ke por ya ka bangin rong se ke jing syakri ka jongi U Blei lengba jong ka ne ka no phai sngi bar khot yang i tungin syakri u de ke jing kemen da ka bangin IT lut yelade bat ban pandem ru yelade khmat Blei ayu U Blei don ya ka ban kyrkhu bat ban koren yang i lengba ke tin ke jong Blei to Blei unia lam yang ke jing syakri ke jongi nado basdang hadu ke bawai ha ka bang ye wan lagi jong ki yeng ringkat bagi jing kemilenti bau Blei un keren ai hapdeng jongi bagan long ke jing kyrkhu na ka banta jongi ki badon ha ke jingiaseng bat kumju ru ki bala banyu i lingba ke ni YouTube channel jong ka balang Nginya ya seprang daga bangin yerwai ke jerwai ke balai spa nyopo kendai naga batmai lai spa kendai pun riu naga berim haga jaka kentang budon mensim ke kwa bansyong hasenda ujisu jinghikai bakor kat no nganang kuslai pertai gemla ban penwet lemne jing tenju pentroy apa wan jing pensoi ngalej sejaka kentang budan kejirwai ka balai spa nyopo kendai Jagai kentang ba udon mensim nga kagwa ban syong hasenda uji sujing hikai bakor kanungana kuslai bertaikem la penwet lemnejik tenju pentron Abawan jing pen showing ale shajaka kintang budon Koslai pertaikem la pen willem nejing tinju pen tron Abawan jing pen showing ale shajaka kintang budon Aba mensim kaswai batter kong hapo Serngiu jong udon kajing katngen ba pengat bat umpo Leuki bas ngur Nong pen usyong hajan kat bangi ya selok lang langan persang ngam la ya tu ya kitin selok batiang nong pen usyong hajan kat bangi ya selok lang langan persang ngam la ya tu ya kitin selok batiang tang kaningatip na ya tu la jingku slai bat jing ting o usyash kodai ka jing ibat yanga open sngewbha Itarai jumayanga undalo ulok arsa Lada Nongkren yanga siapang kipoban kijing lelang Itarai jumayanga undalong ulok arsam Ada Nongkren yanga siapang kipoban kijing lelang Mapintip yai ka jing bang jong ka
Jaga Gendang U Trai Lên Bat Jong Ha Jingiaseng U Bat Pin Yo Hai Aba Shabar Pimi Nagata Ka Jingiaseng Ya Gadur Ugenrat bangeit aladi ken mau ken dian Aba Shabar Pimi Nagata Ka Jingiaseng Ya Gadur Ugenrat bangeit aladi ken mau ken dian Toshwa bangin ya pulih nak kena ketien ulai, bat ngin ya duai, tinggi lah ban shem ya ka, naga jingruai Salm ka basi spa pra, kadekot ka ban ningkong haduk ka balai, ki kentien ki badan hang ne ki ong kum ne, kadonut jonga ka skem au blei, ngan ruai ki jingrok ken dalaga buram. To kepi kan nabal bat kadui tara ngaru ngan kedang step ban aingu yama U Blei Un kyrkhu ya ka bangia pulih bat saskor ke ketien U Blei togin ya doa U Blei baduk pau jongi ba bening ngidon ya ka dau ka bakrau ban wan ban aingu yama lengba hagan deka dok pais ngi keba menta. Melayalam yang ingin reu telegis ngi nadu kala sngi U Blei. Tat hadu ka menen kisngi ka belong kisngi jong ka jing pen kre. Ka bangin don hagi kam ki jam ki jing trai ki jing ta ki jongi. Ngis ngongo ba malak kyrkhu yang ilang ba katayau baro astio. Tenamar kata hagan deka sngi ka bakrau. Hagan ikan dok pais ngi, kum ka dak jong ka jing ngongo ka jong iya me ablei. Giwan ban rung hagan ikan ying joma, giwan ban kiu hagan ikan ying joma, ban syakri iya me, dak ka mensim ka bas ngongo iya me. Namar ki sngewbha, ki jing isnei, ki jing kyrkhu ki ba bon sertap ki ba mamalak kyrkhu yangi. Halagi jong ki jing kyrkhu ki jongi. Oh, laban don na pedeng jongi lemban katiau ngem sngau tanat kamet ngem sngau klain. Rengis ngau kemen bahagian ni kapor menta. Ngila ya kaban ya syemlang ban ya kenduk lang. Hapo jong ka ni ka ying ka joma. Dagaman sim jong ka jing it bat ka jing kemen ko trai. Trangis ngongo ya ma habangi don ka ni ka ying ka joma ngiyos ngau ya ka jing don rengkat ba ka jing alam ka jong mensim joma nado bangi ruai ya ka jing ruai ya ro kani ka por ka bangi ya puli bat saskor ya ka tin joma bat haga ni ka klemat ka ba menta ka bangi pha ya lagi jong ki khmat shame atrai bat habangi pha ya ki khmat shame Idon ya ka jinget ka baskem ba mama shaskor bat mes nyau ya ka jing duai ka jongi ka kti jong me kam lingkot ban kener halor jongi lengba jong ka ka jing syukri bat ka skor jong me kam long ka bakia ban ngap ban shaskor ka jing syukri ka jongi ya me au blei lengba jong ka ni ka por ka ba manta ngi kemilenti au blei bat ngi duai ro ya ka jing alam ka jong ma ku trai nado bas dang jong ka ka jing syukri tat hadu ka bawai trai me yo ieng ngi wan lagi jong ki ngi sam ki jong ngi wan tli raya rap yang ngi habangi dami no anang ni atrai menda ai yang ngi ya ka jing besar ka bagan jam sim ke biadai bat ka jing don kam kadok nut ka jongi ko trai. Bat ya rap yang habang ina mi nang ngin mi daga jing kemen ko trai.
ya ka bangingin yo sngew ya ka ba mame ong to ai mapi ban bam te namar ka tangi dang yai ap ya ma ba memen ai ban ngin long tangkin long sam ya ka ba memela ai bat hang ta kan long ka jing kyrkhu bat ka jing mentoy try me yo iangi ha kan ka por ka ba menta ka Bible ka ang U Blei jingo arsut na beneng yo i kun meriu me yo iangi ha kan ka jingiaseng ka ba menta try ngia wan ha kan ka jingiaseng ringkat bat ki jing don kam halagi jong ki jing don kam tang mame au Blei ubat tip ya kata ka jing don kam jonge bat laban don na pedeng jongi ru ki ba wan hak ni ka jingiaseng namar bangilam melin ban let jingiaseng arsin ten raya rap yang i bakata ka jing wan jongi kam ni ka besniu ka ni ka babaha raya rap bakata ka jing melin jonge habangin yo sngew ya ka kubor ka tin ka joma ling bagi syakri ka joma ki ba kuran na ka ni ka jaka ka ba kentang ka ba kerpang kan da pelong yang i ko try bangin IT thma yaldi bat ban aya ka jingkot jingmut ban syakri khambha yama kat ba me medang isnai ban penyat pelgrim yang i hagen ka slapertai kan rat kan mau ila ka jong ka balang ka joma ka ba me mala penyeng hagen ka snong Mawroh hagen ka rot surat bat ka ba long ru ka shalang mat jong ka sor slong yarap bakan ka balang ka joma ka ba yeng hang ne ku trai kandalong ka jing mentoy ka jing kyrkhu ya gi babon gi ba yai nang ne ku trai bada ka long ka mon ka joma tang larakin pet syakar ku trai kan don ka jing keren ka jing thau thmai ban kwa ban kiu syaka ying ka joma ku trai kan mau ki nong ya lam ki jongka nadu pastor ki teman basan ki rangba balang ki para bangeit beit baro ha ka balang yarap nginang yo bormet bor mensim ban syakri amaken rat kat ba medang isnai ban pensa ayangi hagan ka slapertai trai ngis ngongo yama baling ba jong ka ka klemat ka ba menta ko trai kabangia syong lang kum ni hapo jong ka ying ka jong ma ko trai bat ngi duwai ru ko trai ba memen kyrkhu kan rat na ka benta jong ki turu ibala ban pek ling ba kan YouTube channel jong ka balang yarap mama kiru kan mat ya ka jong jing kyrkhu ka ba memen don ban kyrkhu ya ke bat ya rap ya kiru ko try jisu baling ba jong ka ni ka por ka ba kordo ba kin ya syong sitom sipor nang ba memen yo ban shem sngewbha ya ga jing im ka jong ke ngidwai ya ma ko try ba memen kyrkhu ya ga wei pa ka rempai yeng kristan apa ka balang Mawroh ko try bat men kyrkhu ru ya gitu iba juan jingiaseng hang ni iba don selagi jongki balang iba kampaji ibuan ban puli ibuan ban trei lane ibuan ban ya kenduk bahaya ngasam iba wan nak ni jingiaseng ngidwai ba memen kyrkhu na ka menta jongki ro ken yo amat ya ka jeng kyrkhu ka joma gomba mangi baro ibadan ka jingiaseng ngin yo ban mat ablei pediang ya ka bangu ka jongi sngew ya ka jing duai jongi kan mau ka por ka barang sa jong ka jing syakri ha ka kerteng ka jong utrai jong Jesu o balang nong penem mo nong suspa jong ngidwai ngigerpat ya gene baro amen ti ha gini ka por mentapat ngin pendep ya ki kam jong ka balang dengan khot ya ka balang bahkan sim ya gini ka por tementangin pediang yi jing aingo ba hadin bladep pediang yi jing aingo ng sobaban khot yai master arkong sedam pen kyrkhu pen kentang yi jing aingo ni duai
Ukpa jongi wahabneng. Ngiwan hajan jong me leng ba ka kerteng ukun jong me Yesus Kristus. Ban aingu yame namal methau yangi hakadur ke jong me. Ban me ai yakne ka mensim bangila ban imkum ne. Ngipen pauru ke jing sngongu yame. Ban me ai yakne ka sngi bangin syakri yame na dudang step. Hadu menta bat sibit bangin penkot yakne ka sngi da ke jingiaseng ying. Ban ngidon hang ne ken kutrai. Ban mane ban syakri ban ruai ban yok sngauru ya ka khubor nau syakri ba kodor jong me. Badah pedeng kata ngewan ra ya kini kijing ai syaka kam ke jome a U Blei. Ngewan ra da kijing kemen kamen sim ke jongi na kijing kyrkhu ke jome. Wala ngilong ki breu ki bapop siran jan ke kutrai. Ma kata ngidon kam ba men pen khu ya ki. Ba men pen kentang ya ki ke kutrai. Ba shano ba men pen i ya ka balang ba pendun kam nau ke ta ke buram ke jome. Kan long ke paman roi kerhai ko kendra baba. Nai kyrkhu ya kikti ki bala no kelu che kakam ke jome na kapor che kapor. Kini yo mat ya ki jing kyrkhu ki babun rukom. La kalong ha ke jing kot jing khia ya kamet ke jongki. La kalong ha jing roi ya kakam ke kiti ke jongki. La kalong ha ki benta ki babun ba ke kutrai the ma me ke jing kyrkhu. Bakin yo mat na ke khet ke jing isnei ke jome ko kanran. Ha ke ne kapor ngi pen pau ke jing sngu ya meru. Ma me walam yu syakri bakodor jong me. Ha pedeng jongi ha ke ne kapor. Itu men basan Sawkmie usyakri bakodor ujong making kutrai ubala peniyang hagi babun ba ki benta ban pensawa ya ka kerteng ke jong meleng ba ke jing yalap bat ke jing yathu khana ya ka kerteng ke jong ban psai kitin ngilong ki bas ngau ngo ya making kutrai men ra pedeng jongi hakane kapor bangibu ke jing dwai kumbo lapen kre ngej ru king kutrai bagi jing don rengkat ke jong melembat kan longkum katoka tin ke bola pule king kutrai kan pen scam ya ka donut ke jongi hame bangin mi nang ne king kutrai kum ki khun ke jong me ki bas ngau scam ya ke jingej ke jongi hame bane ka por ngabu jing dwai sikentin na ka ne ka yeng ka bakentang ka bola snak nang namata ki syakri ki bagodor ke jong me king kutrai ke badon ha ka je kasuma ke badon ha ka yeng king kutrai namar ka jing nyun ke jing plot ka met ke jong ki ko ngidon kam ya kinong syarai ki jongi king trai bakin don ya ki jingkot jingkhia king trai ban ngim artatin ru em nama melong U Blei badap deki jingkyrkhu baro melong U Blei ru bala ban penkot ya kita ki badon kam ki jing penkot nama me ong king kutrai kita ki bakhia kim don kam ban wan hanga hanrei ki ba panggen ki don kam ban wan hajan jonga ya rab ya kita men besan ki ba i jongi king trai bakin yo mat pat ya ki jingkot sajisin bakin don hakan ka lain ke bahman ban ya senglang ban ngi ke balang o don apdeng jongki ki para bangeit ki jongi ru ki papang ki bacita mau Blei la isne yaki da ki jing isne jo men kin ki yo pat ya kamet bukai bakhia ko kan ba long lembat ngi hakan ka pot na do bas dang hadu bang ni penwai ngi boti bat IT ha ki jing yalam men sim ba khoi jo me ki trai ya kini baro ngi duai da ki jingai ha ka gerteng ujisu amen. Ngile poi syakawei pat ka benta jong jing syakri ka jong U Blei pat kata kalong ban yo sngau ya ka jingas lok leng ba ka tin ka jong Blei ha ka ne ka por ka shwa bangi ngine poi syakata ka benta tung nya rwai ya ka tu ka jerwai ka ba shispa ar punyo kumensim ka bencing pentamai ahyar da ka bor ba krau penduru ka buj usaitan ka jing sniu nang itolau ya keler meneng atrai tu pa i nong pop ban pen im angin sngau ka tin jong ma isnei kan rat angin im ka jing ruai ka basis pa ar punyo Jing pentemai ayada kabor background penduru kabut usaitan kajing sniu nang itulang ya kan neng atrai topa ya kinong pamban pen angin sngau kak tin ka jong me is naken
rat anh in em Rengkat bat kisha kri jong me Palumen simban ya trai Do ben ken do ya kinong pop Ben bao la ka jing ai ai Ya ki men sim jong i men ta Do ben shai a try ba ba Ai ngin ma ka jing i jong me Lam yang i sha ka ding na Ki teman besan jong ke Balang Baro ki rang ba Balang ki long kemi ki long pa ki khun samla kan thei bat chen rang rengkat bat ki hap ki berit we don lang hagen ke jingiaseng ke babenta nga wanra ya ke jing ai ku blei ke bakerpang na ka Balang ka banganga don na ka Balang nong lum haga jing shisha nga sa jet teman besan haga Balang mulai nomor lepun lakha lapan san perang ba yang haga Balang mulai te ka Balang mulai kala jet teman besan yang haga senam syajar khandai spa khandai khandai te hadien baga Balang kala ide ban ai Balang no ka Balang nong lum ka strik ubnai April arhajar nyau nomor bangasa hajan yeng mani tega Balang mulai kalapan ngat no yang satu bangan don no hak itu ke Balang ke batmai dan mentang ada teman besan jong ke Balang nong lum dengan ai kublai kerpang ya ke program komite jong ke Balang Mawroh ngam ong bapilakan mau yang nga ong ye pi nga ne tuhap ngala duai bangadei ban yo keren haga Balang Mawroh ngam tip kini kita man besan kia duai ne ban yo keren ngate nga duai ngala khenye ko por ye gesnam bat kala dei ko por te bar nga aingo U Blei Marsen puni pastor jong pi siapa kan jubab ha mensim ngong aingo ya ma ko trai la sa skor ke jing duai ngapan melai te bani da ai padai ai da tarik ka mensim tio ka bangangam lai tengala kerpat ye i ngong pastor dalong ka bala te ai no da ka wei se na mangala duai te ten rei ha bala duai pada te brei pen biang te la ai no yang ya ke ne kesnge Bat haga nega kuatar ka mementaru dei tangka nega sengi hinga lai. Ngam lai syu haga nega kuatar ka mementa. Te hadu benai Julai. Hadu ka kuatar ka baar. Nganum dan ruah la ka jong ka Balang. Ar teligis sakarmen jong ka kuatar ka baar bat ka balai nganum dan hayi Balang. Kadau kalong nomor ngalabak lah. Kejing bekla jonga kalong haki sakarmen ngam ju kwa ban mi na Balang nga kwa ban ya don gi khon ka Balang ban ya yo bentalang ba ka benta jonga banga dei ban yo benta tenrei ki ong yang ai ka sngi kerpang ki ong Thomas John nga kan mau ka diary jonga mdon Thomas John dang lai nga ong to da le biang bat ki na dong sedong dang lapet ka dei ka sakarmen kakuatar ka balai ong teman besan diwe ibalalong teman besan lai pu arsenam nga so buram i ka sinot riboy yo yang teman besan wan keren no ha ka sonde ka sinot riboy te nga ong i kalong teman besan dalaya biang andala pej ka de ka sakarmen te bangan ong ye iru ila siwa yang la garta la ha ka jinglong nong serai
Tenamar katang ala suong ya ka program komiti jong ka balang ki nong serai ki jong ka banga teng la kum bakla bangan num dan ki ong kam le le ten rai hot kam le le ten rai ka jing do nong ka dei na ka benta jonga tengah sngongu U Blei bahagan ni kata yo bladap ngadon syata semairang bat mentang ngadon bat pie bat hagane kapanwan ngadon syata isya maulen rai tengah sngongu U Blei bangadwai U Blei Un program debat haba U Blei pot ai program ka Bible kaya tu yang isti Nongkren ya ubabet on ai sembai ong ki parano syara yang teman bosan kum no yo khbar tengah tip kum no yo khbar tambah ka sitis ki Nongkren ka ya ubabet on ai ya sembai tengah das ngokmen bau nganang perkat haga jing syakri ka jonga U Blei haga nem ka arpun reu mentang la ya kumunong syrai nganang perkat kan kut tang hagi saupen ro jong ka balang dan rengas ngongo U Blei umsya umta upun poy yang asik santali ki senot balik keren yang ka kitin U Blei bat baro dei tang namar bangaduai U Blei pi la pi pang pi aduai U Blei ban koi ban khia dei ne habai le exam ki khon ngi aduai U Blei ba ki khon jong ikan pas dei ne ti hato kamlong ka dei ban duai U Blei atrai ai program yang pi don ki balik keren ki tho de ki stis ki balang nga tengam don ka man tho stis ka balang nga pentip be U Blei baru de try jong ka kam uba khot uba ai uba penyo tenamar kata ada sngongu U Blei haus nam arhajar arpusa ngayo akalat man keren lai pu pratele hagas nam arhajar arpusan ngayo akalat man keren san pu pratele bat mentah hagan dekat senam ngadang syek hagan dekat diary jong amta syabanwan idon setangan ru teligi U Blei jong deus senam uba mentah baro ngaong ya pi dai tang namarba duai U Blei wat tho sitis ki balang mangi ki badan hang ne ki bayo sngau ki bayo I lemakan di YouTube rai duai U Blei haba fitrang tenamar kata la da fikloi banduai U Blei kloi ban ai te khendiat hadien kat nusnam ngayo ban wan biang hang ne kan di sen balai bangayo ban yeng biang na kan di jaka ka ba kentang bat ka ba kerpang te bat hakan di sen balai ru ki kham ye bon ki briu na gitu ki artali ki banga ngalawan hagan di balang hang ne Mawroh te habang ini ya syafrang kila ya tip yang abang de teman pesan balang nonglum kum tu lapan ngau di teman pesan ten rei ngaku ga ngatip bapir pi kwa ban ya tip yang namar meneng lawan kham Salm tigim ye olat ngatip bapir pen kwa ru ban tip ya ka jingdon breu statistik jong ka balang nonglum tenamar kata khnang ban ya tip lang baro dengan pen ngau ya ka kajing don breu jong ka balang nonglum hadu mentang don arhajar lais pa kendai pusan gut ireu de khot ngidon siajar sanspa khat nyongut yeng prabangait ngidon sanspa kendai khotele ngidon arngut ki pastor khat arngut ki teman basan sangut ki rang ba balang ba ngidon ki ba temen tam hapo ka balang kendai pu saus nem te nadu bang yo balang sitrek benai April arhajar nyo kajing bun ki bakhlat haga balang nong lom jonge hagine ki khat pras nam tam ka bang ya in jo so khat kendai kalong ar pun reungut nadu bang yo balang hadu menta ka de ko bon tam kajing khlat apa ka balang nong lom bat kata kedai hagas nam arjar arpuwei hau COVID-19 ngido no ai pastor rangba balang ikeme haga balang ki longpa ka balang ki kon samla hapo jong ka balang bat kata kedai arpun rengut tigi buan jingiaseng arsin pada ka balang ka jongi ki long ruspa
hapo anru spa san po nglai thu man tu jing dan brio tigibuan Sunday school kilong hapo anyo spa ibuan jingaseng kan thei kilong nru po hapo anyo po ibuan jingaseng samla kilong si spa si po hapo si spa ar po bat ibuan jingaseng khna kilong si spa lai po hapo si spa sau po ngut kita gede gibuan jingaseng teh ha sakramen pada kibiawan kilong khandai spa hapo si hajar teka ying mani jongi karung praspa teh basit kumne ngimla bani rung bro praspa tengilapan krek ka banta ka basapo daga tv ka bahe te ngilong second ki arteli bat ki jingaseng ki ba kerpang ru ngilong kumta te kom ka balang nonglom ngi apli ka ying mani jongi khatsau khatsan kan taman lagi sngi ngidbu dagi nong up bat ka ying mani kam ju dunai ka khatsau banta teka daw ka bangi play ka yung mani ka long harus rok pipitip kum ka jong pe ikun ka balang lada ki don kam hag nu ka por ila banwan rung ha ka balang banwan duai lada ki sngo kwa duai jingkit bakhia ila banwan hiyang mani ban duai tenata ka bas ngau tenat ka long baki momdei ki khot jong ka balang nong lom ru kiawan ka ba kham sngo tenat ka long ki turis ru kiawan ban ya penjat thai ya ka met ya ka mensim banduai bat ka don ka poro bagi wan ban ngap subject ha ka balang jongi hanong lom ti kita gi jingtip di bangang la ai ha ka por ngangai ken pensgo tanat ya pe ha ba pitip ya kita ki jingtip te ha ka por ka ba mentangin ya lekno sya ka khubor ka tin ka jong blai ka khubor ka tin ka jong blai hagan ka por ka bamenta ka bangala pensyong nongrem naga jingerwai sam ka lenong ka balai pulai ka dekat ka baningkong ong ki long keme ki long pa yang ki bia syong hayo hagi dukan teman bosan balai pi ju a YouTube tengok dengan YouTube tapi jingaseng ru pimbiwan ta tapi wan jingaseng yo ngau jing pen mana yo penyagar sian ki kam ka balang bagi kam balang kenang ya suprang ti tu ka jing kwa jong pi mentah ki le yo te sa ngap bat sole praktikal ru ya ka ai ka ba pin yo ngau lingba kan ni ka khubor ha kan ni ka por ma mentah ka sam ka ba shispa life lai we ka ong Sawkmie kababha bat kaba itanat katno bagi para kia syonglang kawai kata kadekan nongrim jong ka jingislok hagane kana phaisngi kaba menta ngatip babaro pilaya puli ka ten nomor kata ikham duna pat ban yo sngew nagi jaga ki bakum kine ya kane ka jingaslok lengba kane ka tien blai hang ne ngi yo i hang ne yo nong roi sam u ong Sawkmie kabai tenat katno bagi para kia syong lang kowe ka Bible ka ong kani ka jinga don ka jongi hakani ka por bamenta kalong ka bai tenat kum si para hau trai Jesu bagi along ka wei kia senglang haga gerteng jongo kalong ka bai tenat kani ka por ka bamenta ong ka Bible bat labu record ya ka haga di ketien ulai ka pertai Kristen barok kawai ka tip ya kata wat ubam long Kristen ro la daw sukwa ban pule ya ka Bible un tip baga Bible ka ong Sawkmie ka babha bat ka itanat katno bagi para kia syong lang kawai tiga ni ka jinga syong lang jongi haga ni ka por ka menta ka Bible kalong ka ong kalong ka itanat bat utrai Jesu pat uong kumne
U Trai Jisu da Matias kat praar pu ong. Haba pia seng haga kerteng jonga. La arne lai ngut hang tang adan hapdeng jong pe. Dai ban tip bau mensim baku jong Trai Jisu bongan lekno ngan pa yo weipat udan hapdeng jongi ngam keren kelumar. Namar ke YouTube kedan badan si bon ibaham sngau tu kamba. Ten namar kata kadai ka jengkular ka jong Trai Jisu. Ten namar kata to habangi wan sya ka ying ka jong Blei. Ngenda pen kerpang pen kentang bahaya lade. Habangi don haka ying Blei. Namaru Jisu wong adon hapdeng jong pe. Dagi kemat kiba kenjado jongi nginum yoi. Henrai dagi kemat kiba kenjaman sim jongi. Ngin yo sngau. Ya kajing don. Ya kajing pengendo. Kajong mensim jong Blei. Hapdeng jongi. Tenamar kata. Kani ka Bible ka bangilaya keren. Hagan ka por ka bamenta. Ka ong kalong ka bay tenat. Tika jingli pat mentah kalong kani. Kani ka ong haba pia seng. Arne laingot. Haba pia hak mi ka babhabat ka bay tenat. Haba kia syong lang kaway. Tika ta ka jing itenat. Hato ka day tanghang ni. Henry ka jingli mentah kalong. Hato haki yeng ki sem ki jongi. Men step men meet. Ka don em ka jingelong kaway. Ka don em ka jingalong shitali. Ka don em ka bangi ngin ya pulay ka ktien ublay. Ngin ya ruay, ngin ya duay. Men step men meet. Tungin ya kalimangi ki badan hakan ki jingiseng. Menem step. Hagi ying jongi. Ka jing ruay ya ruay ya utray ka don. Ka jing tau ya ka ktien ublay si tau ar tau ka don. Ka jing duay. Menem step ka don hagi ying jongi. Ngandum keren tang yafi. Ikurim jongai don hang ne, ki khun jongai ki don hang ne, ki khun ki para ki don hang ne. Ten namar kata nga ong hatongin ya kalimangi ki badan hakan ka jingaseng. Lada ka jingduai man step man mir ka jingyasong lang kalong ka bay tenat akamad ublay. Ublay ulay certificate lingba kan ka Bible ka tin ublay. Bakata ka bangya long ka way. Men step men meet. Kabangya syong kalong kabay tenat. Bat kabang mi nang tapat kalong. Haba ka itenat. Kata ka ying men step men meet. Ngong yapina kata ka ying. Judan ka jingya mai. Judan ka jingya nia. Haduk ki marjan marpa ka snong ka tau. Kan letban penyosuk. Ia kata ka ying. Kamju don kabakum kata. Lada kane kayo jaka. Menstep menmit. Bat ka jingduai hagi yeng sem kijongi. Denamar kata hagi dikisngi kijongi kabamenta. Ngiyo i namar bangila siya bebe kapor jongi. Bangi bon kam. Kam de kabasniw. Kadi kababaha. Bangin dia be nadu mengikia menstep. Kam day ka basniw. Kaday ka baba. Henry ka basniw kalong bakani kam yo aja kagi yang isam jongi. Day na kata ka daw. Baki ying ki jongi hagi na kisngi ki mamenta. Ngia syong klat ru teng teng mangi ki beladan kurim. Ngia petru tangkata. Ngia daibos namar bagan di ketien ulai kam do janga. Bat kabas ngau dia, kabas ngau si kalong nak benta jongi ki bangeit. Lada ki bompat ngeit ki bompat tip yo trai ngin ong ki bom tip mangi ki bat tip. Ki bong ngin nongbot ki jongo. Kat ba kan ni kam long do long snam ki yang ki jongi. Dai na kata kadau. Isalong kumta. Tungin ya pai bangi mentah selagi jongi yang kisem ki jongi.
jam la kadon teng ihap banya keren ihap banya mai ihap banya keren banya idol kiu ba eru tenrei hap pedeng juga bakum katangi tang sia keren ya amsol ya kita gejing tenrei ladakan ni kamdon kapoi kapayeng kapaisam men arsngi pun we prabangai jangan ngong yu shano pidon wong adon siya yengkur ngong balay omla siya siyo lahapan mino tiba wong habang khot banya duay kurem yung ngamtre dan namar kata wong habanya duay tang mga bat kikun tadai na kita kadaw baladakan ni kami wak jakah yang kisam kijongi kalong kumta dan namar kata ay bakan ni ka jing ya keren ka jongi kan dikepor ngin ay jakah ya kan ni menstep menmit ladakan ni ka wak jakah menstep menmit lagi yang kisam kijongi ngamdai nong itu lupa rengan nut ban itu lupa bagi tak yeng kan lo ka yeng ka scam ka bayar long kawai bayar long shitali bat bayar stu jingmot kan ni ka khot hang ni ka long ka ong ka ba itnat habagi syong lang kawai te toke nya kali ladangi don ka bakum kata ki yeng jong ikilong ibe itnat te lada kata kam don kamut ladakam itnat kamut kalong kumno ka isi te toke nya kali mangi ki badan hang ni mapi ki bios ngau le makan ni tiu hatu ki yeng jongi ki long ki bai tanat ka manu belai ne ki long ki bai si ten namar kata lada ki long ki bai tanat dang ya seprang dang peni tanat lada ki long ki bai si tongin ya perkhat komno pat ban le ya kata ngiken mau mangi baro akibanan hang ni Jingiaseng habawan tu COVID-19 msya syo ban mi sabar msya syo ban lek dukan ban lek trai ban lek song bet ban how tu COVID-19 kumno ki long yeng ki jongi yeng ki jongi ki long ki jing duai men step men sngi men met don ki baong ba mentah te kalau ada hang ni kan bagata ka duai klem daput ha ngalai rung ka we ka yeng joi prabangai ong ni bu plus dang no ya pikong yong wale kam kai hap tang sule ngamwan Jingiaseng susnan how COVID-19 habau lakut ngalai bandrung ilanut ban pulis dang ilanut ban nyalam jirwai ilanut banja lam Jingiaseng duai hayeng badau COVID-19 ngakan mau satu dan Jingiaseng mengi ka balang ngi yo ban pelong Jingiaseng kat tu kan ni nomor ba dan ba ong menu mengi pelong baik tu pastor jongpi na ka district ruan Jingiaseng bat ngi ka balang nonglum wei emeli ruan Jingiaseng bat ngi bat ki wei yawan nak keleng jawan Jingiaseng nomor batrang how COVID-19 terang manusia keliau belai na nomor bangiting na dan nomor kata how now to COVID-19 ki bom nuot banduai gila nuot bom nuot polis dang gila nuot but always prabangai now COVID-19 mentang la nuot ruban keren gila bu keren subjek iu kan usin ulah keren bangalaya lamru ya badan kam ban ya keren ulah keren kat no telisyo but udah ong teman mesan COVID-19 ulang ke jing kyrkhu ke jing mentoi nak mentah juga teka bamot how COVID-19 haga nang maulai kan nang ba slong ka state negala nginu me keren jingai yeng jongi ki long ki bai tenat ak madu blai kim long ki isi ki long ki bai tenat ten namar kata tungin ya kelimangi hakan ni kapor mentah
giyeng ke jongi ke bangi don hakane ka no phais ngi ke bamenta idang long kumbalong haga tu por COVID-19 ha tungin ya jubab lala ke jong ke jing jubab ngin ya jubab hakane ka por menta ngin yet yala de how COVID-19 ke yeng ke jongi kalong kumto kadang long menta lada kadang long menta ngong ai ngo yêu blai bat lada kam long shu kumto hatu kam de yang iban kelak mamut ngi perkat kela mamut de tang nong tu nong bu ai nong di drop nong kalai bo syok kurim papan keluar sinong kelar thau tang tu nrai mangiru idai ban ya kelak mamut hagajinga dai padu blai hagakan jaman sim lada kumto kalong COVID-19 bat mental lada kalong da kumwei kadega por yangi bangin kala bat ai ngo yau blai ba pi wan hakadega jingiaseng bau blai u idei ban pen kan mau ya kan ni ka benta tengam tiap mano ba dan kam ya kan ka benta bau ai ya kan ka kubor bau kwa ban pen sngeu ya kene ka benta ha kene ka por ka bamta ngam tip nreu bleu tip ong ka bible jingo arsut na beneng jingrwai sam khat saw ar ten namar kata kan ni kawan pan jingo terpang ya no rayano ibadan ha kene ka jingaseng lane ki bio iling ba kene ki youtube jong ka balang telada kam long ko malay kren dongin ya dua ya ublay dongin ya panbor na ublay hot ngi say ong ngi batalot teladang idang song tho ya ga jing talot dang don singerman bangin kelak ka pamut bangin IT thmai bangin talot ngin sirwai ya ga jirwai ban penwai sibet ong utu nong rwai siamat nga talot mame tu aibor peden yang dakti snei kad bangaim the ate lajeng ai mitolot unorwai wonganga tolot teladang ingi tolot dongen ong komboong une unong rwai shaman sim ubamangi ngin sirwai ngawan ha Bangladesh haga kubor jong ka jing sya si tom trai jisu bat ka jing mipat bat nga yasyam bat ki para bangeit ki babon kapan ningkong kalong marsen poi hapok ka baranda jong ka yeng mani ngong teman basan baro pia lau ya kini ki juti kai ka jing sung thu jong pi ong tau teman basan ngis ngau thu bangi rung haka ying ka jong blai kalong ka bakut ka bakentang kalong ka ying jong ka jing syakri jong blai ki la thau kerpang tedei tang namar kata ngi lau ya ka juti ban rung syapo yang mane tengah ong lada long kum ta tengar nganap lau lang wat pi ngahap nya lau lang bat ki habang ala ya palru kiele kum ta don weiru bapong juti ban rung hapo yeng mane debat gaba itenat kalong ba ki dapen ker pangro ya la de ki breo hande pal sisin balalong kristan kilaya daibos badu secret bad kakiat badu drug kaya daibos badu kuai bau duma bau koine apa bad habang keli yaki yang ujisu le kumnong ingin le ngide nongbo du jisu ngadas ngau kemen habang ayos ngau yang kata jubab naki
Katno kan Nepal kala yo mentai ka gospel. Lai pun dai hapo sau post nem. Kanom pat poi kata. Ginang sudah berkih halaban arpusan. Kanom palat ngatharai. Kinum sngau yela naga bakla. Lai po ar lani hapo lai po. Lai po ar sapo. Kidang yo ay ka gospel. Mano bayalap ya ka gospel han Nepal. Dai ka Balang Mawroh. Ka distrik Mawroh. Ka Maulai Presbyterian mengi. Kibang ya ay pisah sa assembly. Barka assembly ka tray mission hapo Nepal. Dai ka pisah jongi. Temangi gibi ay pisah ban ya lap han Nepal. Gi Nepal kila biang kila bet kila bha. Haka jinglong jong ka mat jong ka to. Henrai mangi mentala poi sa krisispa prapu arsnam. Ngidang syate syaku. Tengah situ EP kita gibenta kendiat kamdai ke jingkran sa kita kebenta tingin ya penkut na hanta. Tenamar kata balai kila balong kumta. Kadau kalong bagi Nepal ki minot bahaban keren ya kaktin ulai. Ngadang wan keren ya kadaban Christmas mensyam senam baga jasang pastoret. Bad abang pensyong nang rem ya kaktin ulai ban keren. Ngayo iki ya pelit baro krak. Kena kata kadau kata por ngong yai tai Nepal ngong to. Boy ni kong puli nak mapinong to. Tila puli syat. Hadian kata ngak khot si orang ba wei ngong baya ta puli mo pino to. Ula puli bat syat. Ya kan nongrim ya ka bangala pensyong. Tenomar kata mangah kan ke por mentang ala pensyong nongrim ya kan nongrim na Salm ka basispa lai pulai wei. La ngap puli na ka lai pusan pihak pediang met mo pi baro. Mdan Bible teh. Tangkat tu kan ne mdan Bible. Okay. Mdan Bible. Tena kata kadam dalir ki ka walls ni school pada ha. Tang ya kan mau i ya ka ketin ulai tang hak walls ni school. Dra dep walls on the school lakot. Apa Nepal haba lek jingaseng kira rengkat bat ka ketin ka jong ulai. Nangta haba wan hagane hapa Bangladesh kita artal ke jingaseng. Habang syong nang ni, habang keren nga pet syake. Ngamut ban ong ya pima, nga keren ya kajing sumun sim jonga. Habang yang nang ni nga keren na padang jongke. Haka keren ya kubor jong kajing sya sidom. Baro kia tap kli daga tap mo kabayong. Nga ka mensim. Ngalang ki umat. Nang tah bala keren ya ka kubar jong ka jing mipat. Kia tap ya ka kli. Daga tap mo daga syol ka bali. Kabu yaw dak cengkle. Ha kata kabor nam ta jonga. Tengam klem kli ya ki namar ka Bible tegal ada batai te. Ndak kli la Yesus. Hapa Nepal rukum jo, but Bangladesh ngingi ong te kasyat tan pimi im sola tap muaro. Kasyat hai. Han Nepal but Bangladesh kasyat bah. Tenrai namar badon naga yeng ka jong ulai. Knang bau ulai oni tenat kumbang ka naga kten ulai. Ki kentai. Gila ika badon kam ba ong kan ika ketien boleh wadom yang amo ngakhlem pen kre ika ta handrai bangalawan hang tu ngayo i ya ketu kecinglang tapi bal amlian kemudian naya pertobot hero ten ladang ila pulai ika ketien boleh ladang mensim boleh Quran pen kendo to ngin salek kan ka jingkyrkhu ka jing mentoy blei un kyrkhu nrai chulek ba ong mangau priu nothing mdan ye terel dau blei
Ula keren katakan long kapabiang. Ki para bangeit be ngaya kendo ngpad iwei long kemehan Nepal. Ya thu yang ngai ki jing ki jong ki jing syakri ki jong U Blei. Bad apa ya thu nomor ki khun bad ke long Kristen. Ukpau pat long Kristen dong long Hindu. Teh bai lamut banyak thu kata ngaong ya ngaong didi ngaong kong. Ngaong ya kan ni ko mapi thu mapi long de em lada ngangan ya thu agi balang lada ka kubor ka ya hap ka dei. Iong imala. Iong yang men bahaya. Iong men ya thu ngan duai na ka benta jong pe. Mentai duai na ka benta jong ya kan ka kubor. Bat itai mala haga jing long Kristen ka jong mat si bon ki jing haga jingim jong ka man lagas ngi haga jing syakri U Blei. Haga sngi ka ba in le jingiaseng ondau kurim ulau andai lawan si jingiaseng kurim lathe ya kamlu ya udai ya khau ya sini ya kamlu ya piat bat kunta ter bat in dalawan ihaban kha ihaban pej bahaya ki nyut ki mau ki badang long i pendon kami kita. Tenang ta kum taman bala jingiaseng kemudian hapuan khar khau khar dai. Te hapadeng juga bakat kata haru ka pule Bible kaduai kalong ka baitan nat ha kamat U Blei. Ki marjan ki ong yai mala. Balai phim keren. Yau kurim jong pi haba ulek mne. I mala i ong ukpaki khun umpat itu yau jisu. Emang bau ukpaki khun umpat long Kristen. Namari long Kristen di le alut tegi kam. Yang umpat itu yau jisu. Ile ia kata ban khar daladap khar daulawan. Isngap laga snap imbong rupa. Dan nomor kata ulale kata amlong usim biki kot jerwai usim biki Bible li tap toilet. Ka toilet jongi ru min sua kalong kum tu em dangi pendon kam nalor ka UI ka thespo. Yong ka pang ka donut. Nomor ka syabar jonga ka ha ka Bible. Bon to lagi Bible ule kum ta. Kat baule idang ya syaprang. Ilong ai ba klansa ka kamu Blei. Marsen ai dot ka masi ka baningkong kat ba ka ai lut. Syaka kamu Blei. Yo patau baningkong ai. Syaka kamu Blei. Ukau bat kum ta ter kat ka ba yo. Ide ba im da ka Bible bat ka jing duai. Dan namar kata is ngautu bahaya ka. Badi le ya ka ta ka bai lamah ya ka sngewbha ka jong trai jisu. Bad ha ka wai ka sngi ong kurem jong ha ka ni ka por ka bamanta ya ka rai. La pan ya khlat no bat nga ne pan ya khlat no badu jisu. Badi malai ong isngap em nang jubab syu. Wong ong wat ngap ong. Hagata kaporing malayong bat pir ngam tre banyak lat. Bat ujisur ngam tre banyak lat. Wong kata kamlong. Day banyak lat silang. Ladam day bat nga bat ujisur. Lem kumtam mino naga yeng jonga. Namar ngingitip ke kulsur jong kita khar hadian bala adep syong kurim habli syong sige yang kiaw yang ketau. Mino bat hagata ka por wong wat penslem airai lem kumta mino menta haga bakado yong an mino wong hot mino te hang tai kre ikrom ilek no ilek hapo ka yeng keme kpa ta po Nepal ya thu ya ki keme ki kpa ya baro kai ka beja ki keme ki kpa kimla ban kentat ya ikun ki pedang ya ikun. Bat ikun jai mala pada iwei idon syapo kuwait. Dan nomor kata mala habidan yang kemi
ipen biang ki khot kisla i lech syak kowe bat lech syak kowe i dei breu banang bestat henrei tang ban lach naka miet kayong bangan sa surap ban lap nait no slap naka leer ban lait naka jingdum ban syong surok kum ke kentai i lech terwah yeng jong ki breu ban syong syakri marsen lech ki breu ki lap pediang ban syong syakri te i don kam te U Blei ro ya lami malah ka yeng ka don kam tam ka begia don tang baro arngot syukurim ki bala yahat karta bat isyong bat kita bandel dei kapor ban duai bat pule Bible imala kita ki kuwait muslim kim penwet kim pentut imala i duai i pule Bible habla dap ki kam ki jam jong i barok balada don kam kerkiru ban ong yai mala habaila duai bat pule Bible kim ong i haban abbek hadu bandadap ndaladap ki ong mala kala kerki able kumta tekis ngau tenat iyo jeng syania mar sendap arbenai upun utau kurim naga benta imala bada baila yo iba pun im trashim ten namar kata isya ya pun baik tang bat gikun bada bala pun bat gikun i ong yo kun ngan pak pisah syeng ong kun ipai biang kekam ipai biang kekam norgi kun la so sendiri me la sabe imala bat ipa pisah man bai la yo pisah ka betre ipa syeng hakawe ngasni ong ukpa menta me klampan pisah nanga nai me yo ya kani kamar kani ka jingba menginya bam nai me yo hakita kapor ong kun i ai me ban ya bam mangi ban mapi hakita kapor umla ban klam le syakndong hakita kapor umla ban klam jahau ki umat ngalabe ai bai bam yanga bat ki kun ubah komno tau Jesu ubah kabah komno katakan niam Kristen kejingele kabah syirkai haka mensiem kejingkwa keren ya ikurim rukata ikurim imtre aban keren namar deitang namar bau bersya ya Jesu kajing iya kajing malah ya pagi kun kalau kau syirkai henrei namar bau bersya ya Jesu ikam iya ya Jesu bat kontak ulah super khat marwei habaladap artat arsnem uyo sngeu bau kun uya pun bat ikeme uyang joit nang ta uyang joit nang ta uong ai ka tu ka phone ne bat marsen pun ong e molayo ban pun yai lok ei mala ong mah no yanga nganum len shu nganum the pan nganum the dai shu nganum penwet shu ya pi ban le jingaseng ong kom ta marsen shim ka pun wangan long kristano wangarungan long kristano wanno ngan long kristano bat pi hagata ka por hadin belada banyak keren ba imala ilai banyak kendo ya kita gi muslim kuwait kitrayeng iyo ngan le phaino syagarin napal namar bau kurem ulama yanga ngan le phaino namar bau kurim ulama yanga oh ki para bangeit bangeit ki badon hakan ka jingaseng mangi ki long kme lada manga ngala song klat bai kurim jonga ngan ai bai bam nga pi be hi te pi la ba he ta
sentuh ngamai lada mapi pakun la pen klam kam klam jam pikoloi ban ai bai bam ngam tharai balai malai la ban le ya kata ke baro dai tang namar u Jisu dai tang namar ba u Jisu bai lamha da ka jengem ka jongi nakata ka dau ila ya ka bad le tenamar kata mangi ki badon hakani ka por ka man tatungin ya kali kapaki khon jong pi dan hang ne Jingiaseng hatungin ya kali ki kemi ki jongi ki dan hakani ka Jingiaseng bad hakani ka Jingiaseng ngala pej baha bon ki kenthei bon baha ki rang ba ki duna balai ki kurim jong pi ki empat ya long kristan ne ka sansyar ka jai to ka jai pede ne ka jingpang Sngi U Blei U Blei mana bestep lapang nadu menen menmit das ngau kthakli das ngau sokpo das ngau ktha singkai tenang takada bak tham ta to thia la de kupane kumi la sibet khandai bije khandai steng ta kemi la so pangat persong ja pila sa dang step an leit nos ki kam ki jam pang tang U Blei ha nek U Blei lapang biang ten namar kata balai namar ka Jingiaseng lang kawai kamdan ayeng men step men mien ni mahat ya kita gi jing syak trap agi bor jo ka jingdom badu saitan ten namar kata uniu la long kristan menta porba pediang balang yu ngadon ke video porba pediang balang yu sudem khosiu selam mahaban pediang balang apa Nepal kibon ki jingkali ye ke usudam khosiu bai nadu basdang hadu pandadam bat menta kade ka yeng kalau ka basok ka basain gitu yang kade ka Christmas ka badang sudap usyat urakti te unum rakti wang mentang ayo ipleng ya Jisu wang beros kata ngasutip bau tahu Jisu kaya mane kaya syakri nrai menta ngalayo i pleng yo Jisu hau tu nong elam bat ngayo i yo Jisu hai kurim jonga onom la syok mano ban pen klat yang ngalayo i dalade at kan dia tu ap epi ngaklam yo i yo Jisu ngadep yo Jisu lang bakan ka kedien Blei bat ha ngadep ngapdia nga IT yo o khadu chet badu pendan kam dan maruta likat tahu wang ngalayu iu Jisu dan namar kata mano balong kadau wang yeng jong didi malah pedeng jong ka jing syak ka bakat kata dai imala ibala aitil de Jisu bat imala ilawan ra ya ka wei ka mensiem ka bakordor syau Jisu hado baka Bible kala tho hang ne ka ong lada ka wei ka mensim ka kala ka bamut ki angel ha beneng dia syat kemen imalai la pen kemen ya ka beneng mangi ki badan ha ka ne ka por benta tongen ya kale kom ki nong yalam ngila long ka dau ban pen kemen ya ka beneng pila ban jubab ila de ho ngila pen kemen ai ngo U Trai Jisu ong kum taam wat kemen ya gitu gin nyau pongut bala pendem no apa jong pi rai kemen bala thoi kerteng jong pi mirung idai ban kemen ladang is ngau tu bangila long ka dau ban pen kemen ni ka ngala benang mapi ki para bangeit ba iet ki badan hakan ka Jingiaseng ka manta tongin ya kele ngala long mo ka dau ban pen kemen ya Jisu ngalalong kadau bat ki anggel ha beneng
Gila yo ban kreban kemen naga jing syakri jongi bangilawan raya ka wai ka mensem jau Jisu. Ngong pi la bu record aga ktir ulai ta. Kadon ha tu ka snam khandai puai na ka nu kum tu am da kan mau ba. Ha ka tu ka por ka assembly ka ong. Baling ba jong ka jing dap oi mak ka jing dap sispa san pusnam. Kong kum ka jing dap sispa san pusnam jong ka jing wan jong ka gospel. Lanang baklamam. Tambah ka jing temu ka dikata. Kum ka jing dap jong ka ni ka jing lap ya ka gospel sispa san pusnam. Dong ini ya kunlang. Bangin wan ra ya ka wai ka mensim. Syau Jisu ban pelong Kristan. Hatu katu ke jingekut katu ke rai mensua kala do kala damno. Ni kadang sa ne. Ladang ngimpat yo kadang sa. Ba ladang ila yo tongin nang yo. Ban pen kemen yagi angel U Blei Un. Bat ha ko ba kot jong ka jingya lenti ka jongi habangin ya like no anak ka pertai ong ka Bible bah mau syakri babha ubala minot ha ki ba khendiat ngan bo ya me halor ki babon to khele rung me ha sau kan ra jong me ngin ya dwai Kipara bangeit biit ngilayo sngau ya ka kubor ka ktin ka jong Blei. Hatungin ya mi la kami no anak ka Jingiaseng. Ngilaya keren ya ka kubor. Ka bau Blei u idei u ibet u imon. Ban ya keren ha ka por ka ba menta. Wat berkat bau deu ne. Andrai deu mun sim jong Blei wa ayaka. Tongin ya kelih akan dikapor mentangin ya syek halor tu kiai baro. Lada biang ong aingu ya U Trai. Lada biang tongin ya panbor na U Trai. Nganga telot. Mametu aibor. Den yang ada ketis nai. Tongin ya sim mentalang haga jingdwai lada pis ngaudai. Lada pim ngaudai te kamlele. Dan namar kata ngin ya lej akmat U Blei. Kan mau lem yang agak jing doai, tongin ya doai. U Blei baduk pau jongi bahabneng. Ngiwan hajan jome U Blei lang bau kun jome U Jisu. Ban pen pau jing sngu ya me trai lang bakan ikan pai sngi. Kaba me melawan ra yang i hakan ikan ying ka jome. Bangin ya seng haga kerteng ka jome. Bat me ongru kalong kabai tenat. Hakmat jong me U Blei. Bat me ongru trai Jisu ngan don rengkat bat pi. Me don rengkat bat ngi. Hakan ikan no pais ngi ka ba menta. Hakan ikan jing syakri ka ba ngi syakri ya me. Bat on dalawai ngi ne no. Bat umen sema ko jong me ro un mi no na kan ikan yeng mani. Ten reng ngi dwai haba un mi. Un yo jaga ki donut ki jongi. Uban kersyan yang uban yo rap yang uban ai bar yang bangin nang la U Blei. Ban syakri ame ko Jisu. Kat bamedang isne. Ban penyat pilgrim yang ko trai. Trai rap se kan ran. Bagi yang jongi ki long ki yang ki bai tenat kamat jong ma. Bagi yang ki jongi ki long. Kibagak ten jong me abat ka jing dwai. Kayo jaka hagi yeng ki sam ki jongi ko trai. Bagak ten jong me abat ka jing dwai. Kayo jaka haga donut bat ka mensim ka jongi ko trai. Trai nga dwai men syon siap ya ka ten jong me. Haga donut ka jongi ko trai. Knang bau soitan onum la ban rong no ya ka. Ten namar kata haba men syon siap kan yo jaka. Ban syongsa aga donut bat ka mensim jongi kan ran. Trai bat skem yang i. Desong da ka jing it ka jong ma.
บัดเป็นเงาโถยังงี้บะเมดอนเร่งกัดบัดงี้กูตรายหากนี่ก็จิงยายเลนตีก็จงงี้ก็บะมันเลยก็สงี้วัดเราน้องรวยวงงางตลอดบะเมตัวไอบ่โอ้ละดังอีตลอดเงินสโนฮะแม่ลองก็บอร์กูตรายบันยารับบันยาลำนักบันตาจงงี้ปลายอย่างงี้ดักจิงเกรคูก็บะพาตัมหาบางเงินยามีโนนังนี่บันเลยพายชะลากจงกีเยงกีเซมกีจงงี้บันยารับกีเยงกีจงงี้ลาดกีดอนจิงด้วยมันสตามันเมียดมันนั่งยายเกรคูบัดลาดกิมดอนกูตรายไอ้บักจันเมียดกับบัลชีเบียดกันลองกับจิงดังกูตรายเยซูบันเป็นอิตนัดยากีเยงกีเซมจงงี้บันยาลองกับเวฮักมาดจงมาบัดกีเยงจงงี้เกนสแคมฮักจิงยาเดย์ชีเยงชีเซมเกนสแคมฮักจิงยาเดย์จงกับจิงเงก็จงงี้บัดเมอาบเลยตรายงี้ด้วยมันเกิดคุยกีบันตาบาร์กีบังกิลาpendapบัดกับมีนักเด็กจิงชักรีบาร์กับบุรมกับเด็กจงมากับจงงี้กันโดลังอีแข่งกับบักวนังสัยยังอีจิสุเงินเลยกุมกยอร์หากกระเตงกับจงจิสุงี้ด้วยอาเมนU Blei Un kyrkhu ya ke jing syakri ke jongi leng ba jong kene kan no phais ngi ke bamanta ngin ya panwai no ya ke ne ke jingiaseng ke jongi da ke jingwai ke ba saus pa sau pulai ha ke ba kut ke ne ke jingwai ngan sakarpan ya ba sharman jong ke balang teman besan ulamare in pelaj da ke jing kyrkhu bat panwai sauspa saupusan lam yang atrai Jehovah sauspa saupusan lam yang atrai Jehovah perkrem lengba kapertei ngatlot mame tu aibor peden yang daktis nei kat balaim the ate lajing ai kajirwai kaba sauspa saupusan Lam yang atrai Jehovah pilgrim leng by kapetei ngangat Lord mami tu ai bor ten yang dakti is nay kat bangaem ate la ching ai kat bangaem ate la ching ai ngan di ka ka ching em lay ngan sli yang shu ai ngan bam namana gospel but no ka ching em ro kat bangaem ngan sli yang shu kat bangaem ngan sli yang shu
the boy arut was Jordan, Jing shifting what I can want, Ling Jing at Balang Presbyterian Jesuan Mami Bantan. Hallelujah, hallelujah. Chiều nom long hari kanan. Hallelujah, hallelujah. Chiều nom long hari kanan. Anda boy harut wa Jordan, Jing shifting what I can want, Ling Jing at Balang Presbyterian Jesuan Mami Bantan. Hallelujah, hallelujah. Chiều nom long hari kanan. Hallelujah, hallelujah. Chiều nom long hari kanan. Dong ni wai. Ku kpa sngewbha beneng. Ngi ai ngu ime ku kenrat nama malong le berkat ban ngi ablei. Nado basdang jongan ke por hadu ne klip madangin sami no ne ying ke bakoi ke bakentang jong ma trai. Is naiban kyrkhu ku kenrat ki do not ke men sim ngi ablei. Habangi yo ban syakri ban mane me kumne ke mengilong mentah. Mat kham ta mangin yo sngo ya ka ktin ke jong me ko trai. Lang bo syakri jong me ko trai. Isai ko tang in nam long tang kinong sngo ya ka ktin jong me. An ring in long kinong le ya ka ko tang in nam mi no na ka ying ke ba ko ke ba kentang ke jama blai. Isai ko kenrat ban kyrkhu lo jong syakri. Manang penyo ka met ka ba syat ka ba ko. Nang laban syakri me ko try ban yallap iga gospel ke tin ke bem jama hon hon ibet ban pendan kam yo ko try. Kyrkhu ko kan rat ke ying ke sam yo ko kan rat. Ginang laban nang ya chaprang kum ke ying u nang sharai. Ke ying ke ba sngewbha ko try. Ke ying ko try ke ba kyrkhu ke ba mat ya ke yo mat ke jing khu me ko try. Isai ban kyrkhu ilang baro ko try ke badan kan ni. Man mantas pangpor ngin mi no nang ni ko trai. Isnai ru ban ngila ban mi rengkat bagi jigar kublai ki jome. Trai pelaj ngida bakirku. Ai ke jing sukha poru. Nakamana ke tin blai jame ngilio asngau ngilio bam. Angin bam da ke bangu. Matura aru ke jing ai ke badap yang dap ker hayu trai nong penimu Yesus Kristus. Ke jing ba ke bamayan ke pelak bam jo kelak ke jong bleu kepa pada bam jo kot. Kajeng eslak ke batiang kajeng tau thama kajong bleu man sim bakoi kini kajeng kyrkhu lai ho we blai kin chong sa ban ngi kum ki khun ke blasius pa kajong me kin chong sarkat bat ki bangeit hang ne basau dong ke berthai ke badem bat chakriau blai ba em mentas ataba bom jukut ro amen.